khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, mynta ka sngi ka 5 tarik u Rymphang 2024, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka Council ka la pyrshang ban pynïaid noh ïa ki jingsiew lyngba ki kor ki bor jong kane ka juk kaba mynta. U la ïathuh ruh ba ka Council kan sdang shuwa da kaba pyndonkam ïa ki kor ki bor kiba katkum ka juk kaba mynta ïa ka professional tax ban pynsuk ïa ki paidbah kiba wan donkam sha ka Council, ban pynjanai bad ban kham pynstet ïa ka rukom treikam. Lyngba kane kan ïarap ïa ki paidbah ban pynsuk bad ruh ban ïoh kham kloi ïa ki syrnot, khamtam lada ki donkam kyrkieh. U CEM u la ïathuh ruh ba ïa kane ka tnat IT jong ka Council kan sa pyntreikam ban peit khnang ba kan suk ïa ki paidbah kiba donkam ïa ki syrnot. Ïa kiwei kiwei ruh, te mynta, kum ka jingsdang lehse ngi lah ban pyrshang shuwa tang haba ïadei bad ka professional tax, hynrei ban kham pynsuk ïa ki paidbah kiba wan donkam shane ha kane ka juk jingstad technology mynta, ngi kwah hi ba kan kham pynjanai ka rukom treikam, kan kham pynstet lehse, don ruh ki applicant kiba donkam kyrkieh ïa ki professional tax certificate bad kiwei kiwei jingdonkam. Sa kan ïarap ïa ki khnang ba kin ïoh kham kloi ïa kine ki certificate bad kin lah ban pyndonkam lehse ha kino kino ki jaka kiba ki donkam ban pyni kine certificate.